Kawai ke jeng tho jong wei ri rang ba po Facebook page halor ka rukom long rukoman jong ki pai ba nong shong snong na ka than Jantia Hills ka boong kumni ba ha Jantia Hills don jaka ya ka WPP namar ki pai ba kidang ya bit pisa bad tang kane ke jeng tho ka boong kumta han rai ngi sha yo sngeru ya kane kentin na kinong ilam ba per na po Jantia Hills ki boong ba ha po Jantia Hills ka WPP kamla ban thau per thai tong inya ngap bat pule ya kene ke jing tho jong ne ri rang ba hato upat ba nagi than Jantia don jakaya ke BP namar udang ye bi spa kane kalong kal air ba manta kat chaba village ba sha than Jantia Hills wala dami ka WPP kum ke jing kermen ya ka jai ban riu han rei ke jing ya kren sharum chenang te kadang jawat ba ka WPP la MDC ne MLA ne MP kan ong poi thong tong inya page kat to kat ne kerkom im rukom perkhat kinong Jantia kabanong kong ngi kinong Jantia ngi haban priang ya ka jing sisa ba kari bat ka jai mriu kimpat syong tan rai ba ha ki dok nut jongi ka baar kari Jantia kala penmi ya wok kiang nang ba bat usajar nang li ki balong ki ruslur jong kene ka than nadu ki por sensyar gi pareng handrai sngeu si bat ong ba ulong su tengah uwei ne ki sipai ha geto gepor bat kato kane ki doloi kila dino yaw kiang nang ba akti jong ki sipai pareng kadon ka jing subajur ba le se ka bi spa kadai ka daw ba uriu kraw kari Jantia usha di kat hadu ban poi haw ding pasi kabalai hato karai bi ulong su tengah ka hiar pateng mo hadu menta ha oj wat yaw ji suru la di daw judas tang de kilai peu kisbai rupa ngi kum ginong Jantia ngi hapan perkat ba ya ka jing su thit ka spa ha ki dok nut jonging kabasau kapen kan mau yang ya ka jing ong uwei kontraktor rang ba na than Jantia ba ong kumne khot yang ukseu hanrei yang kapisa nan biang ben kane ka jing ong wat lada ki babun kim ong ru hanrei ka pau shai ba ngi ginong Jantia kham kor ka spa ban ya ka jai ben riu kabasan kaba kham i phala shu dai ka jing mi ki seng balang na than Jantia da shisha kum baju mi kitin don wei usamla habau yo i banga kren pai ba ya ki isu ka jai ben riu ong yang akum ni lada pin long nang ilam ma phi ngi tre ban but kan rei lada da kini ki seng bam lang da lei ru ngin am tre ban kershan nga kan ditret bat kabu jing keli yang pleng hadu katamo uta usamla ukn but de boong piyo i na em tang kat nos nem ba kilong presiden jong ki seng balang ba kiseng kila yo thit bolero Scorpio bat kat shaba kilek kisamla kibut yaki hakti hakedat ban yo ai ka bam jado bat dik syam ngakeli ya wei presiden jong keseng balang uong kapor kan sapoi bangan long MLA yamanta tengah hap kama shortcut shua kidon kato kan engut kinong tresngi bat nga kikan thai anda ngakeli balai phiklem wan trei menta la ar ne lasngi ki jubam ngibun kam kalit kan was election sai syong bos bat kayo bai sngi san spa tangka shi sngi kat shabalen ngakeli shu hato philek tang nagbenta uwei candidate ki ong em ngite mano ba ai bai sngi nginlek pen syong shit bet yaw no candidate kapen kan maru yanga ba kadon kawai ka thai rang ba kabal shimlon bat bomju siu tista ya kata kalon hanrai kanai kabriu tang syukut ke election kumba pom leteri kawan pengko ye kalon da kabong artat kumne ken ban long lidar yaw kandidat kawan rak jeng mentoy kumba hap de meneng ngi kinong Jantia ngilayo ya kata kanam kibam jem bat kata ka jenglong da sisa kala suthit jeliu ha bat ban pentukut yaw ne uthit te ijuat bha kekardan kibriu kidai kilebor kelas nong trei bala ki middle class kinong trei sarkar pat ki high class kababun hi kawot tharai ombakla ban ong dai jong kilebor kelas kine ki trei misteri ki sujan kinong khap snu kinong kit mario kinong trei bala sngi haying briu ki driver kinong dijan di waidong di grocery shop ki men di lenter bat kum ta ter ngiyoi kine kim bana ai saphang ke politics bat ngai langai ki yo thia ha ka bathai jongki na kata kadaw ko por election haki kumbadai ka festival yo ai ki mendi lei bat kanut suwan pan pisabet naw candidate ban thit khor ki don ru ki candidate ki bal pen biang lupa ka khor rem dor
hab ban kit dah ke pick om dai kine ki kelas ki bokloi bha bandawa pisa lej pam piknik bat ke enjoy haba biang dai na kene kadau ka politics hajantia kadang sak din bha hadu kata-kata Shanong kendong lay enay kren haka big pisa bat haka snow start wat hadu kinong ilam shnong kumju ha oi kini kijing long big spa kidon hi syatan kasi hanrei kijing hikai uba arden syegi pegitan kalapen peipang ya kibabun hanrei hajantia kapelong yo pat ba bansa haka umdum la ban ong lai peu persen gibriu hajantia ki peipang syapang ka politics hanrei new peu persen hi te ki peipang ya pisa Namar kata kita giba peipang pidon ke jengkit kli ban hikai ye giba pli kikap kidam la hangno ke jaka ba pidon kenang bangin like na kasha kenok bam jem bat ki penat ispa haka juk kopor ban hikai ki ba kidai ban I yala keri lajong kine kilong ki kato kane kimat bat ke jing sisa ka jing long jing im ki pai ba bat ke politics hapo jantia hil